ki khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi ta ka Frank Motors. Kamon ban long slur, ringkat bat kaman ba Shongkhia. Ka Shong ha ka Jinglong scam, bat Jingjit bastard jongi. Ka Tata Harrier, ka Kali ka ban Sanya ka Lintia jongpi, ka La ban long ka jongpi minta. Book ya ka Tata Harrier ha Frank Motors, lat korngi, leni phone hau number hinyo not sausan ar, not hinyo khandai hinyo lai. Lyngba ki Khana ki belajar Shisha ye ke bola syam ha ke Jingshyrkhei u Sub-Divisional Police Officer jong Sohra Sub-Division u ba Pinhun sim ula Pynsngew chapang ke Jingshyrkhei jong Drok u bela penjat ye ki babun ki long ying long sam ha ke ni ke jela jongi uni u police officer ula ai nuksa de ki babun ki Khana ba kumnu ki long ying ki jat namar ba ki khon ki kiti jongi ki ngam ha ke Jingkrni jong Drok ula keren yakni ha ke Jingalang Pincai Pat ba kabla penlong da ka site sopen Health and Sanitation Committee kabla long ha ka santri kuno pra araja apulai ha site sopen ha ke diga Jingalang ba sim la shimyak bentaban keren halo ke Jingkrni drugs but ki jingma ki ba ap no drug kiwe pat ki nong keren la shimyala ka chong ka bentaban keren kat kum ka phang bala bu ye ki ban keren will take the life of the addict, will take the life of the family, will take the life of the society. Long ibu husiar, long go perman. He hab le AA, but ni hab le AA. Shwa, bakane Jingshyrkhei, kane uni apiar jung soitan, shwa bun poi shikane ke than, kamtam ki than Sohra. Nakaliang jungi, rengkat baka snong, tang baka ilaka sat sopen, barok kowe ke hima Sohra, ni hab tre sitom. Bengin la, tan khang kedong yaki. Kinong di drugs ti papli kinong di drugs rengi de ban yo itu ibawan ra yo drugs ka penjat ya ka perthai solansar makarpat ipi kirang ba abril kilong pa kilong keme kisamla khamtam say no before you even start ong em shaba pinsdan haba pitip kadai ke Pynsngew kumbang ong mantan ka perthai ka dap de ke Pynsngew sudah kapen thami phi de ke jing sobha perthai kapen phi in a positive way all the negative things of this world has been shown in a positive way in a different ways and different manners phiap long di bahusiar Phiap nang ban pek, phiap nang ban jiet, haga jing im jong piye ke pin jiet. Lada pi pakla si jam, katu ka si jam jong jing pakla jong pi, kani lami pi, sika jing jot kani lami pi. Takata dolong bahusiar, dolong berperman pi kon samla. Kamtam ma pi bedang di school, kamtam ma pi bedang pok college. Bat ma pi ki khon ki bedang he dang sam kumboong doktor mane ki bedang don ketuka adolescents ki bedang ke samla long gi bahusiar ai ma pi ki kemie khamtam ki kemie ka don de ka jingmut jing ka jingkersha jung pi ka jingkersha jung pi ka de ban kop ban ya dai ki khon ki ti na ki Jingshyrkhei ngaman shwa dang ret nganda uru ngamare si mai kup jingkersha ngakup be jingkersha mai ngong ani mai ngalapang ka kejat ngalapang ka ketibang ur ngakudup tu ka jingkersha ka di ka jingeda ka sti ka khlantam juga kami banedai ka yeng ka sam di ki khon ki keti what you kurim la jongdu pendam kami ka tu ka jingkersha jumpi namaru drugs ula tar lengkhat lengkhai ya ki do jam jong ka khon hakamet jongka Terperkat himu pi, lada mangi balahel asan, kum ki keme ki kepa ki nong peniat snong ki serdar snong ki nong tray sarkar ki balong responsible lada ngim kit kle manu ban kit kle nama tagi kon samla jongi manu ban kit kle kadai ka kamram jonga kadai kamram jong pi wei ka kamram jong keme kepa ka kamram jong pi ki khon samla ma pi ki badang he dang sam pa pin jiet ikelenti ka babha pi dei ban jiet ikelenti babha ki ka perthai ka dap ka jing sobha sudah the glitters and the glamours of this world will lead you nowhere
Kajing taba karong karup jung ni kapartay. The glitters and the glamours of this world will lead you nowhere. Kajing iya jung imay pa, but kajing iya jung pi na banta imay pa, but kajing iya jung pi ka laway la jong. Kani lamay pi ban long breu man breu la shaiski. Lada pim iya jela de, kamut pin sale ke basneo, papin ngat ki jing di pun buat ke basneo, namar balay, papim iya jela de. Lada pi iya jela de, dalele ru pin namle ke basneo, ban pensosi imay pa ban penjak burom ke long yeng long sami ke kur kajat jumpi ne wat ban penjak burom ke snong ka thau pin num le ke besnio mangi kmi pa ngim sim khia ngim kit khia la ki khon kiti yengi la sai ski kin satung bekam mat jumi kumba ka tien pareng our own children will backstab us for not being there for them. For not being there for them. Yau tau khun perlok la elam memhans ki ongim la ban bo namar kalalong sabapalat ukhun jong pi don kamban detox bo no hapo rehab hey urgency ni hawat rehab nyo rehab sheiru ha kalasyo kawai rehab keberan hapo Siliguri Siliguri ngiya oi rehab kebek pai ang umlelay nimig bo ista arajar kanyo mo kata bat ngakran hadu mantagas ngi kanik lepmat tingi rayu sepo rehab sepo Siliguri haus nam arajar kanyo benai April pemanta udai senam arajar arpulai benai Desember katnyo hadu arpulai la kanos nam katnyo katra kendai arpo arpulai nyos nam dai hakata ka rehab ki kemi ki ba pitep ki siu katno si benai for detox hadu to khun hadu mentau dan menta bila ban gas ki siu katno si benai lailak kat sanajar kalkuliat kan nadu benai nyos nam menta Dadai manga mapi in le amno. Nadangim kit kli lagi jom kikun kikti. In le amno. In salong tek kum kawai ka long kami ka bawan yama kamat jonga. Baga kun kan thai ka kala di drugs. Ngalai sin sebab palat itai long kami na kayeng kasem ko baduk. Ukpa jom ta khana rum don syul ayam. Kasya la lam bakala kata khana rum. Hakajing bun kam jung ikemi bepli ban kamai susong dukan berit tray sitom man tha school ya ka khun im don pore ban don ka khun nem tai namar song dukan ikamai berit tray trut keding trut ikamam phosi khun pat sim kabui ka jing bha jung ka kemi kendu parlok kiba kumni kum tai ngat au drugs dala sitom bom yo drugs yo pisane kami kamai kuntul ke kharwat ke jingpang poi hospital tengah kendu ngai tu ke keming hong mai le mno kai kun jong pi hab ai ke jing smar ni persangkat bala ban bu ilai krem katu kan ni doctors ki kloi ban erap kat no e ke ni rap abang akeli kami mai pi kwa bengin le mno pitu ke jubab kum no nga kami kung sar ngata nga syuap tangai ka bakan yap no kat no jing pangnut jong ka kami berkat baga kami trai kan ong banga syuap tang lanu ka khun kan yap no bakan yo jing suk kumbanga ong mentan dan behikai bam kwai dan behikai di biri di skret di kya dan rupat behikai bandi drugs hasilong bun ba ki khana ki bangat au drugs ki dei na ka jinge kendu parlok socializing mangi kum ki kme ki pangi hap monitor ki khon la jong ni hap monitor ka jing lek ka jing wan ka joki shanu ki lek yanu ki kendu batnu ki kran ni hap monitor lada mangi ki kme ki pangi insting kamut ngim khin snap shu e lagi jong ki khon pun ki ba penlong ki khon jungi ban jengai na ka yeng ka sam ban jengai na ka jingi dai bat kami kapa lada
mangi kum kin kime ki pa ngimsim ki initiative ban long parlok bat ki khon na jong. We as a parents, we have to be an open book to our children. Ngi hap long kum to ka kat ba pliet ba ki khon kin tip ngi im kum no ngi trei kum no ngi le ayu ban pendak penbiang hayang asam. We have to be an open book to our children. Ladang ilong ka kot ka ba khliap na ban ki khon kim tip ye pang jungi makiru kin long kum ka kot ka ba khliap ka bam ju pliet menuru ba mangi kime ki pangi num tip ye ru em. Ki khon kin ong imei pa ki le arsap ingi kim ju thu ye ki khon ki kime ki pa kin ong ki khon jungi ki le arsap ingi kim ju thu e ru em. Kim ju share e ru em. Ka donam ka kan bang sharing is loving. So that should start from the family. Sharing is loving should start from the family, because if you share with the parents, if you share with your children will feel much closer to you. They'll feel loved. Kin snow ba hawat don shisha gi ba iet ingi. Kum ki kimi ki pa kam dai kam ram jungi ban su kha khon la biang ada. E ki mat lek ka man pa school hoi our responsibility pa school mat tibi kot slang hi num kliga private life junki ki le you ki le school ki one school na ki dep chatu ya tadi kan long ka jing bakla na kaliang junki kimi ki pa ban pasat kato kat ni ki pham shapi ki balong ki badon kam e ka jing im ka jungi ki baman la kasngi u drug si udai u atiaro baklain tam jung soitan ban penjot di kon benriu menakini kisnam bat wat mentaru piinan bakadon ka khethma po Ukraine Russia yui bonam bai po news pidapat po news pi ki buildings ki haplut ki surok ki jotlot ki yeng ki pralut barakhoi menta po Palestine bet Israel kathma kadang ya chat pralut ki yeng ki sam yap ki brewe ho snosen ai ti bayap po thma Besapeniap berdiri ki kulit, hap ki bombs, ki ying ki pralut, ki building pralut, hospital pralut. Tabangannya tu ipi. Anda lakut kini ki thama baro, kini ki building, kini ki ying ki sem barakot, kin sayeng biang, kin kam itana shu. Hoi ngosi ki man simbril ki balado, kin letno, inumuyo shu yaki, henry drugs pat. Unda lakta yano wat mut un penjot tang itu nong di un penjot ya ka yeng ka sam jong utu u adik na ka adik un penjot ya ka society ya ka dong ka ma u shong usa kan penjot ya ka berok we ki ilaka hadu ba ka snong ka num don jing shong suk ka num don ka jing shong sai wat mentaru Kano tuli ki FIR niyo pathanat ba satu hangta mano bale ikini ki kam kade ki Jingshyrkhei jong drugs balai pat kadaw bagi khon samla jungi ne ki Khana ki bedang khe dang san kai kadaw ban penlong ki pat bakin long kerni drugs kat ne kawai kadaw ba kong san kade ba mangi ki kme ki pagi laklet ban ai ka pori lagi jong ki khun ki kti te thu nga hadu kani ka khlemat katno tli thrai ki long yeng long sem ki barang ye shong bam jalang bat ki khun kanu yeng neu khun chen rang wan ukhat jal aras kam rathia la jong khut kan thaiwan khat jal aras kam rathia la jong kami ba ying se ja kupala nun wan hot su thu ka ta ka kam ka jam mas ho thu e ka ta henry tungi shimno ki initiative kum ki kami ki pa bangi nong em kani ga de ka por ban bam jalang yeng asam khnam bangi nyo bane kren ya ka lawai jong phi phile you college phile you school phia kendu you know pi ya sembat no mentasni hatu kadang dan kata mentah kena school ko ki kerna khli em kemud wat bepli gini kena school ngatrai ki shong bam jam maroi it is a very sad situation kadai ke jing shisha kata
namar nganum kentho ikiwe man shimshwa wat hieng la jong lu unwan khun jonga la sim la khaja la le chkamrthia la jong kun ga thai tu shong tu po dining table ngam pat poi sieng la ka kam dang be ka kam jongi ling pa poi hieng na bom poi hieng tep so kalong very disorganized ke yang kesementa mendai kum permensya hieng imei dang im ngan example ke yang la jong dang im imei pa bro arngot ki dinu high school imei la ong ban yo steng demiet la de por bamja kamot ngi habdon lang iparu habdon imei habdon manga habdon ki para jong abaro habdon habamja don ko ga sieng nga poyeng slam ba dang samla mo dang be nga thai bun mo pin nong Sohra tip nga to dulia poli rice poli tem poyeng la miet phobaji mut khura duli shi deng sempat reu namet kata kapor gede por bamja jong me yogi me ngadu nga kami oja katu ka penlong nga ban pen so thu menta ba katu ke ban shong lang shikmi shikhun shikpa kala khamduna kala khamjak dei gane ba penlong pa di khun bikin long distract no shawai teng ki ngat no ke ba snew nganum ong ya drugs ki ngat no ka jing sang makia sarum saneng tip dan bawa sei khun ang aku lights tu stula dal ade por wan reum judon ka specific timing jung khun ban thai sia dan hang tu ka jing sang makia ki kendu yunu kendu perlok baba kendu perlok babyang kendu ik basniu bro so everything begins with socializing kajing sedang ya kajing di penbuat kasdang ha kajing ya kendu perlok ngimtip tu perlok jonga balong gumno habang ya kendu ningkong Henry hadin ki pengop pat ini abun ki pengap don ki perlok bahikai ini ban pamkwai don ki perlok ini banikai ban di segrat don ki perlok banikai ini di biri bat kaong bat bang so kwai di so biri le bang ba kumtaru kiong kata nga ai example ya ladiru magi judon ki perlok bo ongum taman syarang ili school college so kini gi baro penlong iki Khana bakin yo ka attraction no sawai kiklat no kyong hoi niyo jing sobha ki perlok niyo jing sobha sabar hayeng umdan ba yakren ba ngi umdan ba shomkai lang umdan ba kili phile college phile yu khon matasngi phipuli yu phikendu yano phisham ki no hikai yu phiperkhat ayu na kabanta kalawai laduna kita ke Dei na gani kadaw ba ki khun pat ki kelalong ban find solace and find peace with friends among friends. But hapadeng ki perlok don ki babha don ki basniu. Da ko babura me baro umdei ba kado kuti yenu. Hadai kadai ka Jingshyrkhei hakane ka slapar thai ba ki don ki perlok ki babha ki don ki perlok ki basniu.